Vì cái bên công nghệ nga so ban pau ya ka jing so ka khrau ka jang ya ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association mo ki ba la kloi ba ngi yo ba ni kendo ba ni kren hadin ka jingmi le se ka ba ngi la banong ki khobor ki ba mi hadin ka jingkren ka junga hakawi ne ki jingla pa ba apo penuslah habedi bat ka jingkren ka junga ya kita ki khobor ka ba lese nagala pathai khobor nagaleng jo Shillong Press Club kila panpawi ka jing sosi bat lese ki bala buru ya ka jingdawa bangadi ban panma naki te ngelayo ni kren yo ban penshan ya ka ba mi kum ka party ni don bat bali ni kren kum to ha ka to ka jingalang jingalang banong ba ka jingi kudu ka jinga bat ki nongalam jong ka mepa kalong sha ka ba sngutna ka ba seso ka ba ngalayo ban penshan ba ka jingkren ka jinga ha ka to ka jingalang pai ba ka balong hapo penosla kali ka jingtmu ban penshai ki pai ba bar ngalapan pauru haki bangin don kono ko jingtmu bangin keren persha you know ngim ko aru bangin kadokti ya kono ka channel leni ban single out ko bong hakten pareng hendrai ni kwa ban pensha yo pai ba namar ka thong hi ka jingi kalong ni kwa ban pensha pai ba hakimat ke babon ke bangin ni kren ni le ban pelong jingalang ni pensha pai ba ni kwa ban wan ra ya ta ka jingla tebat ni smuthu ru ba kani ka jingan enti ka jing kanam long ka sup kanong ka jingan enti ka yan haba ni persyai ka sarkar yan haba ni persyai ki seng gi badon ka sarkar bat ni sngo ka ka kamram jing ban kadolenti ban persyai ka jimut ka jupa ka pai ba u don kam banong u basta u pai ba u don kam banong u basian bat u ba smuthu ban bishar ki eki khobor ki bade bat ki eki khobor ki bamde ki eki khobor ki bishisha bat ki eki khobor ki bam shisha tamata ta kamen sim ka basung khyang ni kwa ban pensyai ka jimut ka jipha chu pai ba bat ka jingkren ka junga nga kren ru ya ka rukom long ka jinglong ka jiman lani ka ta ka tren ni o ka te phareng ha ka perthei par ko we ni osno ha ka re india ni osno bat ki we ki jalali teng wat ki news channel ki kren persha ki pen pa persha be bangi ni pher ni ki we pa ki news channel bat kadon ka jing kan tho le se rai hangi haka banga kren ka to ka sing na pen pa ba om tang ha ki ki ri ka perthei lani hari india wat hangi ki don kita ki paid news bat ki fake news kabamot ba ki pai ba kan hapan smuthu ni kwa ban hikai ki pai ba bat ngad ong ru ba hakiwi ki jela ki siu di bisa ban pen mi khubor ka kentin ka banga penon kam hang to ko ki don bat a bagan dalong kumta ka don kam nomor tawi pai ba ban basta tan maka ka kamram ko ji mendangim na bangin siong bat ba ki khubor ki bemi kin syukut no kum to namar ni suthu ba ka nugo khubor ka bami ha ki pai ba ki yo ban puli la da dik khubor ka bailam bakala ki pai ba kan sha alam bakala tan ma ka tarang ngim ko ba ki pai ba kan sha alam bakala ki khubor ha ki kom ai khubor ba ni suthu ba ka kini ki party ki berna kaleng ka sarkar lani wat ka sarkar ki pai khmat ya ka jinga linti ka jing ba ta ka jing kala ju ko por bat ngit ba ki basngap ha ka tu ka sngi ka jing kren ka ki osno sha bani klem ka loi no ni klem ong o baro ki lat pathai khobor ha ka chala ji lani kita ki ni klem kan tho kita ki mainstream media ni klem kan tho no mahang ni kam don tang kita ki khobor ki bejudon pro ka ta na du ki forum sha ki lami kham tamanda ki lami skin ki private youtuber no ki ba phem na ban khamun mun la ban lung khobor la ban plak khobor te khobor ka bakum no kan ni show pai ba tengi na marga takadau ni sore kamram jing ban hikai yu pai ba ban educate yu pai ba baru nganget balar ngisim ya kani ka jingkren ka janga kum ke eke bani tai kanong ru ke eke ba bha lare ki nungalam ki badon ha ka Shillong Press Club lani ki badon ki la pathai ko bor ki sim ka kum ke eke ban tai nganget anum don manu ki badon ha ka la pathai ko bor ki ban ong ba em kum kata kamdon dan ha Meghalaya kamdon phemla ban nu jori ka Meghalaya ba ki we ki jala lar kala don hakiwi ki ri jeng perthai lar kala don hakri india be ki jela de se kala ban poi ka por ba kata kala ban don hami ta ka sarkar le se kala ban chimi ki sin jam ki lat ki linti kumno ban
ban penengkam ya kapor ka chiki kan adu bakan poi kapor le se pakilat patai kapor kinum no chu ban keren persya ka sarkar namalar ki keren persya ka sarkar le se kinum yo jingrap na sarkar hakadur jongki advertisement mo ki jimpen bana pai ba ki belum ka jingker syam ya ka jingtrei ke jongki te kan poi kapor ka ba kita ki bam thok persya ka sarkar ki bam keren persya ka sarkar kin khamyo ye ke advertisement kin khamyo ye ka jingrap ka jingker syam ka sarkar bat kita ki bam thok kan ye ka jingkeren jingi kan pen perkhat ba wat ye ka sarkar bakan hap ban perkhat bangi upai pa ni start ni bisa bat ngin pe lagalong nagaliang jong sarkar lagalong nagaliang junu bakinum penon kam bakla ye kilat pathai kubor bat bakilat pathai kubor kin perking kin pe bak ege ke kubor ka baki ki anan ni skmat kanong ka bante kanum de ka kubor ka ban yalam bakla nomor ka jingyeng ju kilat pathai kubor ka di ban age jing tip sigi pai ba katar ko de ka wi ka jingrap ka bangi ni tre ka bangi ni te kamni tangka kam ka jingi ki seng san perthai ka bangi la pan pen bhai ka jimu ka jip khat chu pai ba andri ki la pathai bor ki don ni ka benta ka ba kraw ban sandur ka jimu ka jip khat chu pai ba dan mar kata karau ala yo pan pen snow haki no yalam jo ka mepa bangim don ko no jingthmu ka bangin thau persya ino na preng gila thai bor nim kwa hiu kam dika kamram jingi ban single out dan ban kadokti ya no ko channel ndre ai ba ka ek ba mi na ka to ka jingkan kan pen perkhat ini kumnu banginum ailat ye ki khobor ki ba kum kita bakin ja bakin mi haka jalla ka jingi ba ka dika kamram ka jingi ru ba ni ngin hikai ki pai ba kam dika kamram jingi bangin kado ye ginu ndre ngin chui kai pai ba khana bu pai ba bu puli no khobor un pin sung nongre kan ni kam dita ka sin ka ko ka banga nga kren haki snem ki ba man chwa ngala ju pin pau nga jong ki pai ba ba phi puli ye ka kot khobor phim dei ban puli ko ba phi puli ye ka kot ba la ni ka kot niam phi puli phi ngei pe phi don kam ban pin sung ren phi don kam ban ti ye ka tolong nang nu ka ni ka khobor ka wan namar ka ni i ye ki ni ki sin kam tam ka jing khan kadon ka wi ka jingja ka barang khendia banai ha ka ba kadon ka wi ka private youtuber ka ba plat ya ko wi ka jinglang ka bangilong po range ka but kai ka ba jahadin jongkata ka khobor ka ba ki plat kalakta ya ka jing snow ju binong lam snong kalakta ya ka jing snow ju binong shong snong to ba kalakta ru yang ni kum ka party ka ba ki priu ju ka party ka jingi ba kinong lam snong kin ha ban ai ka khobor ban penchai ba kamlong kum ba kami ya ka khobor telarani ni snap ikini ke ya se upai ba ban chai lam bakla te da ka jing kren ka jingi ki pai ba bakin long ki pai ba ki bastan banang ban bisa ngangi kan yarap bo pai ba unang ban bisa but ngakwa ro ban ong ha ka ni kapor abang ngi kren ni ngim keno ya baro kita ki khobor ki badan ni ngi shu ai le se ka kenja jing mahami ki pai ba bakin sotho ka jing pen shai pai ba bakin sotho lupa but ngi kwa ro ban ong ki pai ba abang ngi kren ya kan ni ngim tho pat ban ong bangin pen shur ye ki pai ba bakin shur ye ki la pathai khobor tang bakin sian ndi bakin shur lani le sim ong namar baki kren persya lani tho persya kan don da kur kom perkhat ka basniu na kalian ge ki pai ba ye ki nom tho khobor ka tar kam ndi ke bangi ni kwa bakan don ki pai ba ni kwa tam ki pai ba kin tip ka khobor ka bakum nu tak kata khana baki pai ba kanum sha lam bakala ngim kwa ba kan don gun nu kur kom perkhat baki pai ba kin dom no le si namar khati ka kamram jong ki la pathai khobor bakin ai khobor te ka kamram jong ki ba puri ba ki basngap bangin pension nongrim ye ka khobor te le se kadika kamram baru lada kalong ka badai nakaliang ki beri ki bapnia ye ki media house la kalong ki editor la kalong ki publisher la ni kalong ki moh ki be don ka banta ben try ki reporter bakin sungthu ke bang kani kadi ka ba ki pat ba mata kin bisa ka khobor ka ba ki ai ka khobor ka ba ki tho te kan perlong le se balada don menu ki don da kom perkhat ka ba bakla ban yalam bakla pa ba kin hapan perkhat arsian nang niskmat khnang ba ka eke ke bangin le la kalong na kaleng ga jing tum ka party le ni la kalong na kaleng ju kila pathai khobor ngin le ye ka eke ke ban te ye ka jat ben riu ngin le eke ke ban te nam ta ye ka jimut ka ji pakhat jo pa ba magari ka kamram jing bangin kren ban pini ban nginget ba lingba ka ne ka jingja ka bangin le se kan pen long yingi baro bangin don ka jingket kli manga tip le se ngala banong onum don munu ki badan hakala pathai khobor ki ban not ban ong ba em kam don phi ni ki nong tho khobor ni tho be ka badi ban tho ngim judon ka jing sha liang ngim judon ka bakum kata ten re ai ba kani kan pen perkhat ni kumno bangin ya nang ni shmat hakikam ki bangin ni tre but kanong ka jing ku am na kapta junu
mereka nak kijing kerku nam tak kipai ba kiba shane aki khobor kiba kiyo ding ba kilat pathai khobor bat kan lor ka buram nam ta kalat pathai khobor ha ka jala ka jungi ba kanum don ken ka bakum kata le si ba khanang bangin nam sharp ni sri bat ki wei pat ki jala ki banar per India bat kiri jaka pathai te kan ni ka ek bangayo bani kren bat ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association bat nge ba nang ni shakmat ke kiam ki ba ngin trai kum ka party bat ki jing shakri ki ba ke lat pathai khobor ke lam na ke no ki khamba bat ru ngala banon ngamdon kan ko jing thu ko sni le singala ban di way ni ke mli ki ba smok ya bahaya ka jing ka jong ki bri ki bra ki kam jong ka lat pathai khobor ngathai ki parok ki bedon hakila pathai ko kirim klen badi ba arden ubalara hadu RC ne ka chinge eju ki po assembly manga sotho e ka chinge ka ba ki kando tian mar kata ke bangi kren kam de ke bangi kren da bangi thus ni we no bat kam nong ka bade ru le se ye kita ke nong lam ki bedon hakila pathai ko ba ki sotho bakala ka to ka ching kren ka juma te ke ni ka nong ka jingkwa ka janga ban pen shai shiki pat ba bat shiki parlok ki bedon hakila pathai ko bor mana kalian ga jong baden kam dei ban ong banga keno ya baro kam sina dan ban ong ba baro kita ki lap tai ko bor ni ki penwi ko bor tambo sa kam dan ko beta ndi ka jing kai ya ki bakum kita ki jing long ki jing man ki baja ki ri jong ko parthai hari India ban le sia ka le ka chala ka jing